ai ngo yu try ye ke jing penyo ke jengu ye ke ne kalat ye ne ke kabu ke ba crown ye nga ba ngan ban wan shifi ki kon ke jengu play de ke ktien ke ba em ke jengu de tang ke ktien ke jengu play ke ba thau dor yo ubril ne ke bril bat ke ba pen kala ye ke pertei ba ko we tang de ke ktien ke jengu try ke ba ngi nget ye ne ke ktien ke ba em ke jengu play But nga ai ku blay ye pi barok ki kuon ge jong blay hang no pi don pi page pi snap ye ge channel jong ge GSM prayer center la ka de ye pi ki ba ju page na ko por je ko por ngi da priang so bhai pi ge jing ge kerteng ge jong utra Jesu bar ye pi ki parlo ki badang page thamai ge channel ngi da ngai scam u blay na ker khu e ge jing mu jong pi ro kom ju But nga ai ku blay advance nem thamai ge besuk ge ba comment ge ba don chikular ge jong blay Haga de snem ar hajar ar pun riu ke bangin sarung satang kendiat por bangin sarung hauneu snem ar hajar ar pun riu blay jaga jing suk un kar kuivi di haga de por ba batang don ke we ke ktien ke ba krau e ke jong blay ke bang kwa ban sam ban ai shvigi kon ke jong blay hang no pi don pi pej pi snap ingane ke ktien ju trai ngade ngat u blay haga de jaka un kar ku ye fi de ke ktien ke ba ye ke jong blay Kini kektian jong blay ke penlong yang ngaka bangan ngan keren ngasngu don ke jingkit kli ke bakraw la dengan keren yang kektian ke jong utrai. Namar hai ke jing sakri utrai ngaya kenu bun pa bun san ki bring ke ba ut ke knyur sepang ke belagaski ke kamai ke ji ke business ke yok ke kot ke jongki. Hai ke jing duk ke jing hiran jo ke jingim. Namar kata ngakwa manong pigi kun ke jong blay ngada ngej scam hai ke snem ar jara pun riu pinam duk syu Pinam kerdu syu regi de ngej kamu blay un pendap yi jing don kam japi kerhai kat kum ki kular ne gektien ge jung tra di hagene ko par bementang kwa ban kren ni ko we ke jing hikai ke ba krau hadu kata ke baba bun ba yo le singi la le klet ba yi ge jing hikai bun ba ki bri ke la shim sting bar ke la le klet ba yi ge ringa kwa ban pen ken mau biang yi fi menta de ge gektien ge jung tra bat ngej Haga de snem ar jara pun riu trai on ke kerku yifi daga jing kerku ke bekrau la pi ko ango bat pi bot ige de ketian ke jung trai nemar ka de ketian jom le de ketian ke ba em ke ketian bala persat masiem do blay bat ka ketian jom le ka bam kela ka nehi ringa kwa barang pila de ka perthei ka kela ka ketian jom le ka kam kela ka dei hi ke ju nemar ka ta ki khun jom le da ngabat pi ki khun jong blay Ngide ban ne bat ka ktien jong utrai kampel ka perthei kala ban kelah ring dong pi nginam dei ban kala ban kenria na ka nongrim je ka ktien ka jong utrai ngayo i bon ba ki beri kala kenria na ka de nongrim ka ktien jomri de na ka daw ka wan ka jing duk ka jing kerduk ka wan ka jing tap ram ka wan ka jing dukha masiem ka jing hir ka jing hiram je ka ri ka jat ban rio sngap hang dong pi ki kon jomri ayu pidei ban le haba pinrung haun snem ar hajar arpo Henrio piklam tip we no snem ba pin sarung ringa kwa manong ipi hagen gu por mata ayu pidei banle haba pinrung haunu snem ar hajar arpun rio ka nongrim ne ktien jong utrai ka kerteng jong ne kumon ru ka bangan ai fi ne gu pon ka long kum ne ngap ha ka long jing ker ko ba ong kom ne pen kre ban bet yo uso ban ningkong jong pi hagen ne snem ar hajar arpun rio Pila bet nem yu so maning kong ju pi hang di snem ke beladi nok baro. Ni pi ong ngam ju tip nani don padi ong ngala kalet. Nani don padi ong ba ong ngila kum pep nok ngila pen pep nok ban bet. Nga kwa man ong pi kon ke jumle da pi klet nganong pi wat nem klet ban bet bada ge snem. Ara jara pun riu bat la da pila pep nok ban bet nganong pi continue ban bet. Utrai da ker kui fi. Ban Lada donna paling jepi ki bom ju tip bom ju benaru ye kata badai ban bet yu besok baning kong jepi nganong pi haga snem ar hajar ar pun riu bet ti pin sa yo ot ka bai mel kong ngomta to bet ti pin sa yo ot klem bet kum no pin expect ba pin yo jingger ku haga jinge baye jong balai pin sarong hau no snem ar hajar ar pun riu nganong pi haba pinrung hanu stem ar jar ar pun riu pen kre ban bet yu so meningkong jong pi bat anda pi bet ke duty jaga jing pen man jing pen ba ke jing restur pat kam dei ke jong pi ke dei ke jong belai belai kwa yang hai pi bengin bet bat bo belai un ker khu ke jing bu jong pi
Tangan penifi ka nongrem ka bakraw na gaktian ka jong utra ha ka ni pon bang siya katu ka ni kitali ki nongrem jong gaktian ka jong blay. Bat ngam dei ban pensting ya ka nongrem gaktian ka jong utra. Saka mo nang pi. Ka Bible ka kran syai kum ni na ka kitab proverb ka nong ka balai ka di khot ka ba khnai ka ba shipong ka bang ni ki kintian dangan puli ka. To buram ya utra ni dala ka spa bat da ki so ningkong ka jingmi jang me baro. Kumta ya ki thier jang me en pendap da ka jing kerhai bat ka kor teliat jang me kan shlei da ka wan thamai kani ka di ka khtian ka jong utrai ki khon jang me ngala ong pinado usnang ka Bible kam kala ka dei hi ka ju ki jing hi ka jong utrai kim kala ring ayo i kuma ka perthei ka pen kala ka pen sting ka pen tad do da ka khtian ju utrai ka sawan ka ni ka jing hiran ha ka ri ka jat ban rio kani ka khumon kani ka bau trai uktik ye ka donut janga ban keren ye kani namar ha ka jing sakri ka manga ya kendu ki babun ba ki buru ki ot chpang ka jing dok ka bala ka si ka jing ya kendu ki jing ka jim kani tang na ka daw balai bangi klet ban bet yo so ningkong ha ba pirung ha ka snem kan mau ban bet yo so ningkong jong ka jing mi ka jong phi ti ka jing kli menta ki kita ki so ke ba pidei ban bet ke kita ki so ning kong ha ka jing em ga jong phi na kwa man pedi phi ka tu kan ni ki banta na ga khtian ga jong utrai bat ban pin sku thu ro kom no pin bet bat ki kita ki so ning kong ba pidei ban bet ka baning kong ngan chipani phi ling kot hang ni golong kum ki so ki jur ki jep ki jing thung ki jing ri ki jing dup ki jong phi kita nga ki so ki jingri ki jingdop ki masi ki blang ki sier ki jengpi dan ni kan no ka bela ka sngi ki jepi ka pisa ka jengpi ya kita ngi haban bet ti kum no mangin sngo thu yu tau so ning kong jaga jingmi nganong pi subo man tau no banai January pin sarung no banai January ngan ong pi u de banai ba pin bet yu tau so ning kong jaga jingmi jengpi sebut manta om de show ki bat thong don show si bari jingri ro la kham duna ma an ring an ong pi ring badi ka bla ka sngi ka tre ka khta ka jong phi bet yo ta uso baning kong ka jingmi jong phi ka spa ka pisa ka tingka ka jong phi bet ngadong pi utrai un sa pendap un sa kerku ya ka jingim ka jong phi sebut manta pi yo ka pisa pi bela ha ka de ka snem ara jar apun riu mar ba pirung ha ka snem ara jar pun riu pirung pi bela pi sngi sebu ma pi bela pi sngi ha ka de ka ha ka to tu banai pi mudur kat nu ngan ai show trai la la kalong ka jing bela ka ban ningkong ge jong pi how to snem mo how to snem ara jar apun riu ba pin sa ya on banai January snem ara jar pun riu pi bela yo si ka sngi ka ban ningkong ba pi bela bet lot show try ai lot show try cuba perintah pilih nya kali pi yo baro siski pi kamai kat ba mi nang to bet lot show try nang ta chong pi ka no ga jing tre cuba ki ba tre da ka ki ba yo ka da ka tulap nang pi bet ye ga ta show try da kam dei ba pi bet baro ro bet kom ka dak jong uso nang kong kat no pi bet show try kani kani ki chisana ga ktien ga jong try pidan ki jor ki jep pidan ki no ki jingri ki jingdop jo bet show try gadang pi u blame da karku shikade e ga jeng jupi piu i ngang bi ki kon jong le khniat kan sa na ga ktien ga jotrai nga shupen palang khniat ka e ga ba ja ha ka all the man ha ka all the man u blay u da dawa ba dei ban walam yo so ning kong jong ka jingmi ka khndo ga jome lani ka bla ga ski ga jome Pikan mau udah kular scam ya nega kular ka bo blame menba un walam marau gi kon Israel nega ri Egypt buang anda men lapoi haga da kari kabangan sa penyo benta yeme men ken mau ya kan ni men ban walam yo so ningkong jangka jingmi ka kendoj bat hadian kata nganda kerku yeme shikade kata ngade ka nongrem ka ktian ka jungtrai but om tang kata be jomli om tang ha ka Old Testament ha ka New Testament bara kan kom ka ji ka ktian ka jungtrai pi igi kon ka jomli pi ka wan ka jingduk ka jingkerdo di tang na ka dang bangim nang bangin bet yo so ningkong jangka jingmi ka jonge
kabela ke sengi ke terai ke keta ke tong ke tep ke ri ke dop ki jingri ke bangi gi don pila pinam la man ngan ai do balang ngan ai do masi kong male ak all this man ri pila ban di yo ta masi usier jang pi blang jang pi baraba pi di daga jingmi jaga daga pisa pi bet sya kata ke jing kan show kum usok la ni ke sok ning kong jaga jingmi jang pi bat ngan ong i pi to kmi utrai on da karku ye ke jing em ke jong pi kini ke jing sha ne ke ktian ke jong utrai be jong blei balai kawan ke jing duk ke jing kerdu balai kawan ke jing hiran ngim nang te bangin bet ngi sukwa amit bangin yo jing karku no utrai kum no ngin yo ber ke bang mi long to bet ti pin sa yo to ai pen sai tin mar ka tang ki kon go jobli haga de snam arajar ar pun ri gonong pi haba pirung haw no benai January jong snam arajar ar pun ri bet ya uta usok ga jingmi nafi bar ngan kwa manong pi ki kon go jomble u blai una karku ye ga jim go jong pi u blai una karku shika de e ga jim go jong pi nginam dei bangin le khap nap kat bangin dang le khap nap manong pi pin long bai kum to hi he ga jingem pin am san hi pila man yo sibon pi jibon ke pisar re kana pi kan sarwa kan culut put pinam dap pisar re kut benai re lalut ke pisar ma bale ngiklet bangin bet bat sa ko wing nang pi ke jing bet yo so ning kong jing pi hang ne ka kran ni ke jing duai pin priang yo no musnem la ni pin rung ho no musnem arajar ar pun ri ho benai January bet ai ko por ji ban shang ban duai badu trai haba pi ai ko por tiba utrai kan pi uplay on the bless ye ga jim go jung pi kani ga de sha ne ga ktian ga jung trai ba ka bible ga khot yang ai pi ki khon ga jung hang no ba pi don hai ga ne go por pi yo ngau ne ga ktian jung trai ba ga nget ke ne ga ktian jung trai kan na long ga jing kar khu ba ga jing man toy ga ba krau ye ga jim ji bet yo so ma ding kong ga jung pi bat bau trai on na kar khu ye ga jim ji pi tangan pen i fi ka we ga nong rem ne ga ktian ga jung trai ga ne ga pon ga bau apostol paul ukuran ne ga shiti ga ba ar shi nong korean ka nong ga ba khandai ga di khot ka ban riu ka kran ga di ktian ba ga nget ka ne ga ktian ga jung trai ka na long ga jing kar khu ka ba krau ga jim ga jung pi ga ba me ga thu yang i hang ne ga long ban bet utau ba bet un yo ot ka ba mut ban yo ot ke shong ha ga jing bet da pinang ban bet pin yo ot bala da pinang ban bet pinam yo ot rem shubu man ta ubure u khlam le chaka lingkha ban po ban pan khu ka ban thong ban bet yu sambai kum nu un khmi lenti bo un yo alom yu sambai nga kwa man ang bigi kon jong blai ba pin yo jing kar khu he ga jing bi bet bara ba pi bet blai kin un pan man blai kin un pan roi ngi bet yo ko ba un mi ang tu blai hi un penlong nang tu bat un penlong ge jingkar khu ge ba khrau tongan puli ge ge ktian ge chung trai ge ba ai jingi kai ge ba khrau ge jingi ge ba ong kom ne ko pol wang hen rei le ye kan ne nga ong uta u ba bet kar hai un yo ot ro kar hai bat uta ba bet shibon un yo ot ro shibon pi jong blai haga de ge snam arajar ar pun ri ba pinrong habanai January tapi kuat ban yo lum shibun pin bet ro shibun tapi kuat yo lum malu mala gum tu ngang pi bet la ka bet khandiat kuat man bigi kun jable ka shong ha ga jing bet te pin ka man sku thu ga ne ga jing ka ga ktien ga jong trai bet yo so ning kong ja ga jing mi jong bi ja ga khndo bat pin yo ot ro kumta ka shong ha ga jing bet ka dang pi chi sin ka shong ha ga jing bet pi bet kum no kan ma wa dam bet ka ma bet ukan haba pi bet pet ye ga dur ga jong u abel u da bet ba yo to so ning kong ga jingmi hang ni kam pat don go hukum rela nang ban bet pi ka hukum kam pat wan ha ko por ga jong abel ba jo kan pat don go hukum ga go por rikinang ban walam yo to so ning kong ga jingmi jongki kani ga sha abel walam yo so ning kong ga jingri ju u da walam yo basngat ba ba shaka duan ke jeng oblay bat udah bet bha bat udah le bha bat udah yo sibon ke jeng ro na oblay bat oblay udah priang se bha bat udah kerku shika de ke jeng jeng o nang tau kan ro walam tu walam yo tau so baning kong ban bet henry ke jeng bet ke jeng ukan ke per uday walam ki ba thong ni batep ye ki jeng ye ki jeng thong jeng tep ke jeng o ri u klem da le bha u klem da bet bha kadai ke jeng kai ke ba krau ki kon ke jeng oblay
Kasyang bet hanga habi kumnu pin bet ya kata ka pi bet ya kata hi pin yo ot ong ka ktien ka jang utrai kani ka digi sha ka ba kraw hadu kata ki khon ka jong ble kasyang bet hanga habi ba kumnu ngi dei ban bet tongan peni ngi fi ha ga ne go por ka ba menta kumnu pat ban bet kumnu pat ngin bet la ni pin bet ngan peding phi tang sautali ki ba kham sai pha kom no bangi dei ban bet kum ka jing ai sngo pha bet kum ka jing ai sngo pha pit pet ne ga khtian go chung utrai upal ukran ne ga sithi ga ba ar si kinong korean ga lang ba khandai ga de khot ga ba san wang ni ki kan tien pet kum ka jing ai su pha ti om kum ka bale bor haba pi bet yau so ning kong je pi bet kum ka jing ai sngo ba ni mar pi yo ro de ka jing ai e ka jong play bet ya ka kum ka jing ai sngo ba ong ga ktien jong trai ai sngo ba saka jing ga jong play klam knyom klam gono nang ta sa ka ba ar gan pen i fi kum no pin bet hang ne ga long bet da ka jing thmu ka do nut haba pi bet da ka jing thmu ka do nut pin pe ru ka nong rem ne ka ktien ka jong trai ne ka jo ka benta ne ka ktien jong trai ar korean ka lanong ka ba khnai ka de khot ka ba nyo ka ba ong di kim tin hang ne wei po wei na pi kat ba uthmu hala ka do nut kumta on ai ka de ka ktien jong trai ka ba pi bet pi da thmu hala ka do nut om dei ba shu sei le ka sei shu bi pela lon na yeng mane man ta shu sei le ka sei re on pi thmu lupa perkat lupa na do yeng na do men miet da ya plan ba ulok ba ka lok ki khon ki ti je bi ngin bet yo so maning kong kat ta ngi don kam ngin bet men tau snem men tau banai thmu shuma ba bet ba ong pi ha ba pi dan ni ka da donot u play unda kar khu si bon ne je be ban chu sei la ka sei hang tu ra he hang tu bet la ka bet ngam pi ka tu ka long ko pi lang phim da nyu ko ri ga kam ge jung trai phim da nyu ko ri u bole han re ka jing bet ka ba best plat ka de ka jing bet thmu ka mot da plan da kre da lum da lang ba ban bet yo to so ba ding kong ge pi ba da ba phin le kum tang ka bi ki khon ge jung bole ki jing kar khu ken wan he ge jing mu pi nang ta su ka ba lai ka ba nga kwa man pi fi ge ne ko pot kum no ban bet hang ne ngi dei ban bet da ke jinkman bet da ke jinkman om da ke jing snow si ong ga ktien jong trai pin pe nang ka jo ka lanong ga ba khnai ga de khot ka ba niu ko ma om dei ban bet da ka mat snow si de ka ba snow benut artat abala bet wan hayeng ani la yo kom bet bon dap pisang su bala kum bet bun ngadang pi wat nom le kom ta haba pi ai shu trai ai de ge jinkman bet de ge jinkman baru trai on agar ku ya ge jem go jong pe nang ta ga besau bagan pedi fi ge ne go pon ba menta ka ba ka bible ka kran be ka ong kom ni pe haba pi bet de ge jinkit kli ya ka kam ge jong trai bet de ge jinkit kli ke ba mut ngadei ban bet namar ba utrai udon kam ye ke jing em ge jong pi udon kam yu so je pi bat ngakit klik ro ye ka kam ge jong utrai pi ga ktien ge jong utrai ga kran kom ni artis korean kala dong ba khnai di khot ba khat ar ngan puli fi ni ge ktien ge jong utrai ga bong kom ni henry ka long ka ba penroi kerhai ro da ka jing ango shibon ya ublei pi ka jing bet ka long bet de ka jing kit kli bakan penroi ya ka kam jong ublei aba pidon chikit kli ya ka kam ga jong ublei bet kum tang nang pi da ka jing bet jong pi ka kam jong ublei kan roi ong upol hi kai ban bet yo to so ma ding kong jong pi kum ka jing kit kli ba ka kam jong ublei kan roi kani ka jing hi kai ka ba crown ne ka ktien jong blei ki khon ga jong ublei bat nga kwa man ong pi hai ga ne go pon man ta sa ka we ka benta ne ga ktien jong trai hai ga ne ga klimat man ta nget kan long ga jingkar khu ka ba kraw e ye ga jim go jong pi bat aba ngan kran ne ka ni nget ban film su thu ba kala nget kan long ga jingkar khu ka ba kraw ye ga jim go jong pi sa ka we hang no pin bet nomar phila tiep man ne ga long pi ye ki di sautali kum no ngin bet bat man ta ga long hang no pin bet yo to so ban ning kong jong pi
yo lesti pidan ga men siam ba pin bet ri hang no pin bet kata ga jing kali ban ga kwa man pni fi ni ga ktien ga jong trai ha ga ni ga pon ba menta ka ban ning kong ga long bet ya usa ban ning kong jepi ha ka yeng jing kan show ha ka yeng jong u play kani ga ni ga sha na ga ktien ga jong trai Malakiro Ukraine na galanong ka balay pinpet ni di kot nang tu ka babot ter nang tu Ukraine ban bet nani badwalam ya ka we ni ka bisipo to ka we ni ka bisipo bat ka ni usa ban kong ka don ka jing per ka ba jangai ba ka don ka jing per ka ba jangai ba ka jing bet yu usa ban kong bat ka we ni ka bisipo ringa kwa marang mentangi kon jebli ban bet ya une usa ban kong jing pi kalong bet ha ka yeng jing kan show ha ka yeng jong blay Pedam day man chulit bet shane shatai man chuang ba sitarik ngin bet ngin ya bam hang tu ngin ya kawai hang tu pila ken ka ta jing bet ka tu kam day bet ha ka ying jong play ya uta usok le ni ka so ban ning kong ke jong phi nang tangan pani phi sakaba ar hang no pen bet ha kita ki briu ki badon kam ye phi ki bodon kam jing rap ne ga jing mo jong pi kani ga de ga jika ne ga ktien ga jung trai ba ga ngai kan long ga jing kar khu pen pe ka city ka ba ar ga jung pol sheki nong korean kan long ga ba khandai ga de khot ga ba khandai ga bong kom de kumala tho ula bet kar hai ula ai ha ki baduk ka hok jong u kan yai sa bom jukut ha ba pi bet ya usa maning kong bet ro ha ki baduk haba pi bet hage baduk anong pi ka hak jeng pi kan yai sa bom jukut bet hage de ke badon kam om hage bom don kamแต่ pi bet la bet haja ka bom long anong pi kana mentoi ro i pi pedam yo adiang e ro am sibu mentang yo beriu badan ba em bala don lupa na dala ding anong pi pin bet kanam don meaning e ro am bet igi ke badon kam shisha ge de jingrap na pi bet anong pi kana long ge jinggar ku ka ba kraw e ge jing bo jong pi nang ta susu ngan peni fi sakawe ka ba kum no ngi de ban bet mo kum no ngi de ban bet ka long ai sakakam ke jong ublay le ne ki breu jong ublay bet sakakam ke jong ublay le de saki breu ki jong ublay ki bala ban pen priang ge gospel bet ha utala ne hakata ke ba pi itu hima pi ba la ban pen priang ge gospel syakitu ki badon kam bet hangta barang pi ke jing bet jong pi kalong kum ba pi don bentalang ban yelap ge gospel ge jong belai kadai ge jing kai ge ba crown ge tien ge jong trai tinga kwa man pi ge dam slam ban kran ni ge ne shu kum ka we ge jing pen kan mau kalong menta ge slam ar jar ar pun riu no kwa man pi bet no you know so ban kong ge jing mi ka khndo ge jong pi bat ba utrai una kar khu e ge jem ge jong pi mar berung hau stem ar hajar ar pun riu habanai Januari la ka dei ha ka tayo ko ban kong pin bet la ne ka tayo ko ba ar pin bet ane ka tayo ka balai la ne ka tayo ko ba khadu jong ko banai Januari ra compare re tang ba ka dei be hau banai Januari ha ka no ka tayo ha ka no ka ski compare re tang ko ben ko ba ngam pi ki kun de pi dei ban bet yo so ban kong ha ga ne ka stem but ngan challenge ye fi ki kun jable de ka kerteng ge jong Jesu anda pi bet ngan pi kami ki jingkar khu ke jong trai dada pila bet kat kum gidi ginong rem ka ega bang lapat ifi ne ka ktien jong trai kum no ngin bet saut li ginong rem ban bet bat hanu ngin bet lai li ginong rem kum no ba hanu ngin bet kani gidi shana ka ktien ka jong trai nang pi ta chi sien cho bangan penkut no akan ni ko pon ka long ban yo alum ka shong ha ka jing bet la pi khalam bet kum no pin kmi lenti be pin yo alum kani gidi ka jing shana ka ktien ka jong trai ha ka ni ko pon sa sisian khadu khadwai ngan puli biang de ga ju ka ktien ga jung trai ka bang puli fi na du basdang bane ka de na ka kitab proverb ka lanong ka balai ga de khot ka ba khandai bat ka ba sipo ka bong kom ne to buram yu trai de ga spa ba da ki so ning kong ga jingmi jame ban ro kum tai ki thier jame en pendap de ga jing kerhai bat ki kor teliat jame kin chlei da ka wan thmai pi kmi lenti ha ga de snam arajar ar pun riu ka kor teliat jong pi mut ka thier jong pi ki jingkar khu kinwan ha ga jevi ke ba thamai kim dei shu ka ba phile ha ga de snam ki baladep thamai u bleun le ka kular ga ktien ga jong trai ngar khu pi nge
le ya kan de ga jinget de ga jikaman shim ni ga de nong rem ga bangat pe ep kum no pen bet south li ga nong rem ban bet hanu pen bet light li ga nong rem hanu pe de ban bet kata ga shang bit ha ga do nut ga jong pi pen bet hanu ga shang ga do pi hadin ga jing tuai you know pe de ban bet ta tang bang ang pi de hi ban bet ban bau trang jo ban kar khui ga jeng pi ku blai shibon ni ga jeng shas kon jang pi ga ni ga tian jong trai u blai na kar khui pi met bat men sim kan wan ga jeng khia i pi ba de ga yeng ga sam jang pi trai kar khui ni ga pon man tang ga kwa ma ga duai khndiet na jeng pi ban bau blai jo ban kar khui pi shi sha ha ga ni ga snam bat bau blai on pli ka lat ka ba thamai ka lenti ka ba thamai ye ga jem ga japi tang ni duai ga ni ga pon man ta trai chi su ga wan sheme blai ga duai ga ni gi khon ma trai hang no ga ba ki dana blai ki pet ki ngap ga ga ktien ga jema trai ga de ngets kam ga de ga ktien ga ba em jema gu trai kan long ga jing kar khu ga ba krau e ye ga jing em jing trai la da kim sngo tho kin sngo tho na ablai trai la da kila pep ban bet kin continue yang ban kin bet ablai ju trai la da kila kum klat ga trai jisu ga da duai ba kin diamond kan mau ban bet ga de gestem bat men kar khu ye ga jing ju trai kat kum ga jing bet so ki ablai ba khora man mi anga kti mi trai utau ba bet kar hai on yo ot ro kar hai on yo ot ro shibon ablai ju trai pelong ni gi khon jema gu trai kan no ga jing tap man la ke jing pen sting kedar ke besim syukur kin kimria bikin ko ngo i ga kti ni mi trai mar ka kti ni me kam ju kala ka ne kom ju ablai ga ai ngo mo sngo trai me ai ga ne ga kti ga ba em hai ga de ga bon de ga kerteng ga jong jisu u ban nasrat nga duai ga pan ban ga ai ngo i mi trai amen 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 blame ga ko pi ngin si champan amen amen